Ha ka jingpun kut ya ka lempung ilekai football balapania da ka seng samla shnong nong lakhiat Haribawai district mentang sngi ka shupau trik nopra arjar arpsau lai khon bani kini ka nam ladu da ka umden arka bat ka kanhun ka balai kerteng young boy ka jingilekai lalong ka baitnat bha watla ka madan kampat dalong ka babha ha ka bakut jong jingilekai ka young boy ka la penrem no ya ka umden arka tang da ka shikol kum ka jingai masim ya ki nongilam ka seng samla shnong nong lakhiat bat kum juru ya kisamla nong ilekai ukertong yakun election MDC keseng VPP na umroi constituency uba isnei hing ulawan poi kum kongsan ban penhap perdano ikene jing ilekai football uba isnei hing kum kongsan na ajing kran ulong bagajing penlong ya ki lempung ilekai football na kabanta kisamla la kadai ya ki kenthei ne kisenrang kalong badon kam hadu kata-kata namar badon jing ilekai kisamla kathan kim don por ban le ya ki kam ki baklem jingmut lane ki kam sniu bat apa ki samla ki pelot dia kapor ha ki jingilekai ki kam sniu suki kin sajahi bat ka badon kam kalong bagi samla kim dei ban sange ya ka jingilekai marsin kut ki lempung ilekai henry ki de ban long ki ba penmlin nyelade ban kilan met na kapor cha kapor Young boys, berkelap BPF. Marikunum diberi isi membar dengan senong, bat luksa, kapabha, kapangayo lang ne kalong ba ngampat museum. Baki players hak no kono tim kawang ilek syakane ke area jungi baharin balarem harin bade bilekai piandon hak disiplin pidon nak uniform pikem sem wat la hapne ke dingthai ki tupi henry kane kalong nuksa ko bha bakum ki players kum ki kun samla kane kalong nuksa ko bha ba pide ban ba khambun ki jakang i ba ki players harin bilekai kim tre su baning lain kumne kam tam ke tim ko barem le bat but bar uniform baru pialoj ande kene kalong kanuksa kabubha taha kene kapor nganum sim sibun kapor ngati pilathak ngati pilakriat ande sikantin ar kantin ngakwa ya kaben kentu ha kene kapor ba katim kabarem kamde bendu mensim ba katim kabajoplu kamde bersusorong hande yidong kami kaben praktis na kawai keski sha kawai keski kenang ba ka jingim bidupi pinpoi sha kathong hakano kono kabentaru ngapil ru iki kimi pa kat kibi osno hune but lemba kini ke social media ya ka bangin ai mensim la jungi khun ya ka bakin ya poi sakri jingale kai kam football la kana hakano kono ka sport ru na khnang ba kin like na kono ke jingbin ka basniu ari khun samla kimlin ya ka ban kai khun samla kimlin ya ka ban im haga jingim ka ki sport kata pengi ba ka jing sniu kadang duna kadang mi sport kentui kimi kipa hidup kamalai mensim lagi jadi khun ya kaba kira la su ya ban im ke jing ke babha tahakan ka por na kwaru ya kaban ai khendiat ke khubor nam te kimi khun samla ki players ba kire ke badan saudong jong ka jaka ke bangi shom mentaru ba ka sport kamdai menlong tang season 19 hak mensim jupi kamdai menlong tang hak tournament henry kemau ba ka sport haga jingim jumpi simet la simet man la kaski ngidi bendon kai kita ka sport ka bang ngidi bendon hamal kaski jingim jingi kuma pile kaim kaski ka thong galong ba phikwa ban poi sa ka jingjob kumta haga jingim mal kaski ro hirong kam bendon ka mensim ya ka mal kaski ngim hakal ti go bek bat kal ti go bha lamar bagi khun samla hirong kam ha hamal lagi snong hamal lagi no jaka ikun samla ki dei lawe jonggeri bakajat benreu laragi kun samla jong ka balang ki klan ka balang ru ka im laragi kun samla jong ka snong ka im kumta ka snong ka thau ru ka im kumta kentu ipi ki samla balo ki benah ka saudong jong ka jaka batong ilong ki khna kun samla
ibabha haga jingim kaman lagski kenang ba ka imlang salang kari baga jeg bandriu kan im bat kan obor te haga de por ngamdon sibun gi kertin hari nga sai khubei ka bakerpang khamta mi president kiba pendon kam nga nadu ka basdang jong ka tournament haga ba ngawan kong ban pri ka tournament ngawan kum president jong ka young man association haga nga por hari sibnai minta pade ngawan hangne ya kaban penkut ya ka tournament jupi ngawan kum uta u candidate jong ka party BP na ka banta ka jeng khut MBC how news number 1 kum tang kentu yupi pinbu oleh magajing duai banganyo apren gamet ka bakot ka bakya bangala ya ka ban sakri bat bantrei na mentakari bagajeng bantrei kajing khun election jonga kamdei na ka banta bangan banthit ya jaga ki puta ane bersna ki paki dulan hande ka jingmi jungi sa khmat kalong bane tengrong lem ya kalang kor jong present marang ba jungi bat jong ka party hibro ka wei na ka banta ka ri bagajeng bantrei penim bangin poi bagi kuah ya ke jingkala haki babun kilian. Pidan kam projector ban peni film ne pidan kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendri wei ar nyau lai